Hadin ka jing ujor ka balaud lanam dagi pai ba kathan bernihat halor ka jingmi jong ki jabo na ki karkhana baper ki badon ha kate kathan ki balong ka jingma ya ka kot ya khya ka bala ru banwan ra ya shibun ki jingpang jing shitom khamtam ya ki khlung khana ki bidang don kam banyo ya ka jingko jingkhya ka babyang bakin nang he nang san u MLA jong kathan u ba sos thana so tun rengkat u MDC u ba Victor Rani ki officer jong district ki ba kentup yau ADC ke ribhoi u ba ar khar BQ u engineer ke state pollution control board u ba khar krang ki nong ilam jong ke senjuk ki rang ba shnong bernihat bat kiwe ki lapan long ya ka jingle jurep ban ya kendu ya ki trai jong ki te ki karkhana hapo ka jingelam jong u MLA Hadin baladep ka jing jurep na kaliang jong u MLA ulapan pau ba ka jing ekran bat kitrai jong kini ki karkhana kalong ka babyang namar na kaliang jong ki kilakular bakin yele ban penduna no ya ka jing mi tedem bat ki jing sawa ki bami na kini ki karkhana bar ulong ru ban kaliang jong state pollution control board kan sapha ya ki briu ban le ya ka monitoring ha kini ki sngi ki banwan bat om de tangkata na kaliang jong ba sos thno so tun kumu MLA ulong ba kani ka jingwan jurip kamkut tang hangne Henry man la kapor ma ubat ka tim jong u kilej ban jurip ya kini ki karkhana haba phai pat na kaliang jong ka senjuk kirang ba shnong kilapan pau ya ka jing songu ya ka jing simkhya jong MLA ubal kloi ban le ya ka ke bagi pat ba ki ut kinam bat na kaliang jong kiru watla kilayo ya ka jing kular bakin penduna ya kata ka jing mi tedam bat ka jing sawa Henry na kaliang jong kipan ki kwa baladala ki de ban penduno ya kini baro ka kot ka khya mo ka badon kam na kamta ki pai ba baro ni bu ya ka jing kot jing khya khmat tam tengi don kam ba ki baro ki tra jong ni factory ni na kaliang jong kum MLA kum ju ngi don lang MDC ki baro na ka team na ka administration nang ta ki na kaliang ka pollution board ki kaliang ki police ki don lang ki senjuk rang ba snong ibu lang ka jing kerpat sebaro ki nong penya ya sebaro ki try jong ni ki industries ki factories ki badon hagi bonihat ire he baro ba kini le kat bala ban penduna lane ban penduk no si sendon ya kini ki ba penwet ya ka mariang lane ki ba penwet ya ka snong ki thau ki badon hakini ki area ki jongi Kian pangila yo banyak keren bati ba Mr. Rohit try jong kini ka CMJ ka factory nang tang ilayo ke banyak keren bati batu local director jong ka Ponispat tengila yo kataka jingkular bat ngilayo ru ka jingya ka inspection ka bang ngilej dai khmi hidalade bangilai ba kadon ka jing complain hakabidai ba ka jingmi jong ka tadem bat nakaliang jong ki kila batai ba ya kene ka tadem hakapor ba ki charge ningkong te ka tadem ka mi ya ka penmi ya ka tadem ka ba jur ka ba i kumba ka i jakle abha do ka dagata bat nakaliang jonga kumu MLA bat kumju bat ka team teng labu ya ka jing kerpat nakaliang i ADC nakaliang pollution i senior environmental engineer i ba karkrang laibu jing kerpat yaki ba kinhab ban reduce kinhab ban pinduna ya kene ka jingmi jong kene ka tadam bat nakaliang jonga ngalabu ka jing kerpat ya ka pollution board bakin habu ya ka biang sasisin ya ka inspection om tang sasisin nakapor nakaliang joki bakin habdon haki niki area jong kini ki factories khenang ba kinlap ya ka ba don ya ka ba bakin lap ban lap ya ka ba bu ya ka jingma ya ki pai ba ki badon hakini ka than ba ka don kane ka jing sawa ka ba serkai ba hadu bam longshu ban yakran ban yakhana hayi ngasemru kala kta bhai kisnong githau angta ka ba ar kalong habai dei ba kane ka jing petut jabo spo wa kala long ka ba i serkai hadu kata hadu ba kum kinong song wat ban ya sum ban ya sajan sawa ro mi longshu maka ki petut jabo sene spo wa kalong kai ka ba sungsi nakliang jungi kum ki nong yelam snong de nak tadaw ngi songkhia ban ngi simkhia ro akni ka sngi ban ya wan ban ya khmi lang ye kini ki jing ki babun
kebayade ba kini ki factory kadon ru kane ka jing penmi kini ki tedam teng ki hair ti sejrong daki 1000 feet sejrong bat kili hapat sigi baranda jong ki ying breu teng ki ying ki sam ki breu ki la yong teng kamdon su ka jing khoi ki jing plek plak ta aru ya ka koi ka khia jong ki nong snong khamtam ki khna school ki badan persya kane ka CMJ nang nele khamtam kalong persya ba ka school Don Bosco hangte kano ki khna school ki ot ki nam kalong ka jing isne hi ki ki khun ki ti ki para ki jungi hi ki nong snong jingi ki ba pule hang to de na ta daw long habakum kane ka por nak liang jong ki try ba ki ba pe ba khmi ya kane hi ka CMJ hang ne kila kular ban le kat bala ban penduna re nak liang jungi ka senjok hilete ngi kwa hi totally stop de ban pensange hi mardot ya kini ki jing sawa kini ki jing pentuit jobo sawa bat kane ka jing pen mi ini ki tedam jobo namar ngi nak liang jungi im kwa su ba kanang don su ka jing ot ki jing nam nang ne smat ngi kwa hi ba ka kam jung ki ru ka kan yai bek tang ba ya ka snong ka thau de ban penthut ya ka imlang salang de ban penthut nak liang jungi ka senjok tang tai